ka U Blei sashi sin pan hari ka step ya pi boro kibas sngo kibas ngap ya ka YouTube channel la ba ka step ko manta tu Blei ka jing kyrkhu ye pi unyarap nai bo de pi bala ba ka step kan dalong ka kyrkhu yang apa pi habang yo ban sngo ban ngap ya ka Ktien ka jong Blei ka bynta na Ktien jong Blei ka banga kwa bangnya slok lang ni ka por kalong ka bagila Mynsiem na ka jingduwai Sngewsynei kalong ka balai ka khot ka bar pusan kong kumni utrai ulong ubaha ya kita kibab kermen hu ya kata ka Mynsiem ka bawat yu ka bynta jing slok ni ka step kalong ka Mynsiem ka bawat yu Trai ka Mynsiem ka bawat yu Trai kan ka kitab kawan hadin Jeremia hari kadai pat ke kitab jingduwai ke badan santli ki bynta baki jiu ki bu lang bat ka kantup ya ki jingtho lapran kam ya ki hakabat rakhi ya ki santli ki jingkhawai nyam jongki ki dei ki jingduwai ki badan ka jingmut bajaliu jongki nongtho ki basem Mynsiem paro ka ni ki jingtho ki kedau ya ka jingthang Mynsiem ka bajur hadin ka jing penjat no ya ka Jerusalem kanong ba bakhu jong ki jiu daus im Nebuchadnezzar jong kahima Babylon haka Bible jong ki jiu latip kum ka Septuagint la tho sai bakani ka dei ka kitab yam briu hadin bala sharing brau ya ki jiu sa ka ri Babylon bat bala penjat no ya ka Jerusalem ka ega ja kali ke kitab kaya thu angi ba u Jeremia u yam pai donut namar ba ki jiu kila kalen balendat no na khamat U Blei kim wat su U Blei am don su we ba phai su Blei ba ko ngu U Blei namar la ring brau yaki namar ki pop jongki hagar khot ka basan kong kumni wang utrai tolong bala tim yo tau briu basania au briu bat uba penlong ya kedok ke sangti jong u bat uba kedok nut jong u kaken ria na Trai tolong bala tim yo briu basania au briu bau penlong kedok ke sangti jong u bat uba kedok nut jong u kaken ria na Trai habangi phaya ka jeng ka jong ha ba ji ki sngi ka bangi em kanungot nangi ni wat chwa yo Blei ha ka jeng yai len ti ka jong ha ba jongi ni ba kundu ka jeng e ni persang ban wat ya ka jingirap ban persang na ka bol briu ko jingi ban wat na ki prab na prabriu harangi kelet pan ban wat ya U Blei ka Ktien jo Blei Jacob kalnong ka basaw ka khot ba prang tu ko ong tu wan hajan ya U Blei ti un wan hajan ya pi tu wan hajan ya U Blei ti un wan hajan ya pi la ong don ko we ka ji thu khana la don ko we kalong kami ka badan tang i we khun jong ka bat kai baca kalong kajupsa kajupendap kajupenbiang ja kajingdon kam jong khun jong u khun jong ka ban paskul tang da iwe jing Trai jong ka tang na iwe kper ibarit kajudi jing di manla ka janmit bandi ya kita ki jing di kalong ki jhur ki jhap ko jong ka ba mi na ta kper ka ba ka la thung bat ki bri ku jukli kata bri ku julingo kong kumno kong phila ban bsa yau khun jong phi kono phila pandap yu kono phila an paskol yu sai kedan ka bakham sajrong kani kalong kami kalong dei namar bangawat U Blei dei namar bangawat U Blei ho ya bang pipet nai ni ijing di ibanga ngakan show kan diap nakari ka per ka barit Henry ngam juklet banle show Blei baka jing bom klet jang bang wat U Blei lo kyrkhu ya ka jing ka jang lo kyrkhu ka ying ka sang mo jang ka ta ka dei ka jing kyrkhu ko jang Blei ngikan mauru ba U Petrus phila Mynsiem na ka gospel jong Matius klong bakhat saw ka khot ar hadu la fulai ter lang ba Petrus hadin ba yu Jesu bolon phai na kata ka jing pan kyrpang ju na ka jingduwai ka ju ula ya halo jago du riau
Bat u Petrus bak senran jong u haban kong kim tip giong badi ngai kila siap ting. Henry habawlawan sajan. U Petrus ulai io peleng dai mameku kendan. Bagata ka jeng i ka jong Petrus. Bau dai u Jisu. Ulat Sngewsynei. Ulat Sngewsynei. Bat namar baula dai namar ulat tip badi u Jisu. Ula angku kendan. Lara dai mametu sya engaru. Bangan wan sami. Ka jeng Sngewsynei ka jong Jisu ka jong u Petrus. Jauh kendat u Jisu. Lalek komnu. U Jisu ang ali tu wan sini. Bat habau Petrus ula yahat halo jong duriau. Ula yahat halo jong duriau. Sem langam satya. Bagata ka dai jeng Sngewsynei ka jong Petrus. Ya jong u kendat u jong u balang u Jisu. Ka pelong yu ba u de ban yahat wat halo jong duriau ru. Kata ka dai ka jeng Sngewsynei, kata ka dai ka jeng Sngewsynei ka jong u Petrus. Ya u Jisu. Habangi don U Blei. Hakachem ka jeng apa jong pi. Habangi pan U Blei. Habangi wat U Blei. U Blei kyrkhu. Ya kachem ka jeng apa jong i. Ka Ktien jong Blei ka gospel jong Matthias kalong bas nriu dekhot ka balak pulai. Kong Henry punya wat suai ki mau Blei. Bat ya ka hak jong. Ti yakini ke ru on sa ai lang tam happy. Habangi wat suai U Blei. Ka Ktien jong ka kula dengi. Bau Blei on sa ai lang tam. Ya ke bangi don kam. Don uweiru ubrio ka parthai. Ubamat ya kijing e. Kijing e kiba ngi kendu nginum la bantip. Ba kijing e kibangi nginyasem. Ngimla bantip. Ho ekigi sngi kendon kajing pa yeng pa sem. Kadon kajing nia kajing mai kajing shun kajing bishni. Kijing lingkar ki khun ki kti ha kijing mlien bat kijing kerni ki wasniu. Henry wara preng juga kajing e. Habangi pai sha kajing em bujunga bas simet. Habangi pai sikalong yung sem. Kabangi don kam kolong. Ngidon kam banwat U Blei. Compare kai PSM. Kai pia kendu. La ka partai ka spa jo partai ka pen siap ting ka pen kuslai yangi. Ya ka kaburam ka pen bra yangi. Saki ai ka jingjat. Hei kabangi don kam kolong. Bawat sya bangi ngin wat tangki ke joni ka partai. Hangi don kam banwat U Blei. Ha ka partai kalong bam tikna. Hangi don kam banwat U Blei. Ha ka digi sngi ka ba e. Hap kari ka parthai kani ka juk bangi imta kalong ka juk jong ka jingkala ki ba sibuang ka jingsneu ki wan ki bangi teng ngi pe i ka ba kalong ka badai hari ka ilam ka jingjot ka Ktien jomlei ka ong proverb kalong bakat saw ka khat arang tu ka ong don kalenti ka ba i kumba ka bej hau briu hari ka bakut jong ka long kalenti ka jingyap kani ka dai ka jingsisa bangi im hari parthai habangi phai ngi wat jirat na parthai ngi i ka ba kalong ka badai. Hari kani kanyalam sya ka jingjat kabangi don kam kolong kabangi Sngewsynei kabangi don kanong rim ka baskem dei tang da kaba ngi wat yo Trai Isaya kalong basan busan kat khot ka ban riu ka ong wat pio Trai kat badang la ban syam yu tu kerpat yu ka baudang hajan wat pio Trai kat bang la ban syam yu tu kerpat yu kat baudang hajan ki Mynsiem ki bakodor ni ema kidi sngi ki ba e ni don kam ban phai so Blei ni don kam ban wat ya khmat jong Blei wat shania ji start bri go jong pi la pi wat da ji start bri go pi la pi don jing pana thli phin ga jing start la phin ga spa ga phau jong pi ki ta bor knom la ban a jing hon ya pi ha pa pi don kam kolong ban wat yau Blei shania so ha Blei phin samat ya ga jing suk phin samat ya ga jing kamen ka kitab jong amos kalong ba phra ga khat ba khat we to ko ong hakmi kisngi kan wan ong Trai U Blei bangan pha ka jingkru akari ka jingkru kpu lemne ka jong ka jing sliang ya ko hare ka jong ka bayo sngo ya ki Ktien U Trai ngidon kam banwat ya U Trai ngidon kam tang ki ai ka bangi ngin yo tang ka jingbam ka bakan jado ngidon kam banwat ya U Blei ha ka jim ka jonga ba jpi tu Blei na makata kyrkhu leba ji ka step ka jingiasyllok ka jingpuson Ktien jong Blei ba manga ma phi ngin nang banwat U Blei ningkong e
Ka Ktien K.J.P bat ngai bang Ka Ktien ba Blei Un kyrkhu ye phi IT shwa u phen mat ka jing suk ka jong Blei tungi le shoblei ka jingduwai Blei Un kyrkhu ni jingiasyllok yang apa phi so bas ngap ya ka tungi ya pendam Blei ka jingduwai ngin IT U Blei hari ka step mamanta ile shoblei ka jingduwai a Blei ngi aingu imi ko Trai ya ka ni step ka mela ai halo jongi ko Trai ka sngi ka bathma Blei yarap ngin ya lamba ki sngi bangi ngin shania ame Blei ngin wat shwai me ka jing jongi bangin mat ka jing suk ko Trai tang na me U Blei u ba em ba U Blei basha shima Trai yarap ikitu ko bi sngo ki bas ngap ya ka ni Ka Ktien ko jome Trai blapan sngo lamba ji ka step ko Trai ka dalong ka jur khuing pe baro bangin mat ya me ko Trai bangin wat shwaya miru ambangin wat tangin ka parthai ka ban ajing suk tang sipor hai bangi wat ya me Blei wala pleng ka jing pa ying pa sem ha pleng ka jing jar ha pleng ka jing duk ha pleng ka jing kurdu ka bakra bangi leben ka bangi de ban yashem ha bangi wat ya me kin jisu ha bangi shem ya me Blei ngin mar ka jing subom chuk kyrkhu Trai ya ri jing slok baro ka sngo bas ngap ka kadalong ka kyrkhu nam ta jonga ba chingi lang baro sngo ka Trai jing ka par ka chingi namar ba ka tang jisu ngi pan amen.